Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. MLA jong kajirang konstituensi ba sustenance sotun ula kentu ya kasor kajela balai lam da menteri rang ba kajela Konrad Kongkel sangma ban bishar banyak ban pensange no mardor ya ka jingtmu ban penkela ya ka klau badan ka office conservation training institute habernihan ka baha popok ka jingkmi jokatnat soil and water conservation department syaka industrial estate uba sustenance sotun lo ya thu bo la de penyakaran bagi no lam snong na ka snong matcho gre amprang gre bat umper halor kene ka kam bat ongru bakat kum kajing pensya jongki kajing persya ru kalong basong nia Hadin balami ka jing persya nakilang ki snong ki badon hati ha jan jong ka Soil Conservation Training Institute ka umper amphangre bat ka machokre tena kliang jongki board ke snong kelawani kendu yang aku MLA bat hadin menglayok ban pej ya ka jing bamhun ke jongki habide ba ke jing temu jong ka sarkar na ka bantaban bu ya ka industrial estate hati ha kajaka ke ba mitip baru sekata ba ketika jaka jong ka soil bat ketika training institute hadir mengala daban bishar ngali iba ki complain lain ke jing bersko na kilang gisnong kalong ke ba long genuine na ke ba songnya bat dai nang tagadau na kaling jongaru nga ya don lang bat ki bo de gisnong ban bersko sa sarkar ngala da ai da ka jing tho sa honorable chief minister ba ya kene ka jing temu jong ka sarkar ba kinhab ban pej benya swa ban hab dan da pensai ba habide ba kene ka jing temu namar ba kum ki paj ba jong ka thain bat ngaru dala de simet kumunong mi khmat uba im basa ha kene ka area ngadoni kata ka jing kuslai ngadoni kata ka concern ka ba hadu kata hakibide bat ka jing jaklia jong kal air hani hakithan boni hat hi brokoi ka ba baro ngitip ka boni hat ka ba de record kum ka taun ka ba jaklia tam te ka no gan kta yang ikip pan nong song snong ki badon hagan ka than ki bangin haban ring min sim yakal air ka baja klia te halor ke plan na ka banta ban bu lane ba penlong ya ka industrial area ha ketika jaka jung ka soil te na kaliang ka opinion ka ba ki paj ba ki pensngau bat kum juru na kaliang jonga ngasngau ba ya kene ke jing temu ladeban pensange ana shwa namar ba kumba hadu mata ngiomat ngiring ye kal air ke bajaklia ngiring min sim kal air ke bajaklia te on da dangwan susu da kiwei pat ki factory te ngatrai kan sanang at susu lane kan sanang penjaklia susu te banyo ya ke jingsai ke bapaka ngan hap hi banang ban budin ke ek units ayu ba kimot banbu na kaleng juga sarkar bat ngalayo ru ban ya keren bat u honorable chief minister
nagamenta ban kerpat ya Honorable Chief Minister nagamenta ban rano lane ban bu no syawai pat ya kenika plan ban penlong ya ketika jaka juga soil kumka industrial estate. But ngalayo bani kren bat keyboard yang kahima jirang nakliang jungki kiong bakilong ki balakloi lada ba ke units ki bakin set up kelong ki units ka banum kta ya ka banane banum penjaklia ya ka mariang te nakliang junga ngalapan pau syaw honorable siam pat nakliang jung iru lakhot ya ke jingi kendu nagamanta kumno ba kinyo banya liu jengmut bat ki board jong hima jirang nagamanta bakin pensyai hagbede bat kene ke jingmu bat bak kam ke jingmu jong ke sarkar ka bakibu sibenta kale banlong ka jingpen mentoi nagamanta ki ba bat sibentaru ngimrei ban kelet pat ba ka concern jo ki ba kamtam hak bedei ba ka koj ka kya kedei ban bu hakmat katahi ke bang kwa ban pensngau ya kwa ban pensai ba dia kini ka message ka bang keren menta ngaselek biang menikundu i honorable chief minister nak menta ba kumno ba ka sarkar kan hapan perkhat ban pej benia kamtam hak bedei ba kini ka jingku